kebakaman ni fi akar tem batiang tam jong Jesus Christ nong penyem ti akwa ban ai I jing kai belingkat ni fi jing kai mta ban ai belong ladak fi kwa shisha ban shakri yo blai kai ga fi dei ban le snap ha ladak fi kwa shisha ban shakri yo blai ba blai pendan kam ni fi kai ga ba dei ban le fi nga kwa ban pen mau fi naki Shitiu Petras kalau nong kaba Shiti ka baning Petras kalau nong ka baning kong khat ka bakhat pra sngap ngan puli fi haba pitep ba amda ki ai basap kum ka berupa lani ka ksiar bala sius pa fi na kata ka jinglong jingem bathala jong fi ya kabala IT pateng la pateng naki kpa khat bakhat khnai ka ong henry da ka snam ba kodor kum ka jong khun lang brat ba khlam pop bat ba khlam thobria ka jong u griskan kwa onong fi la ju snap ik tu gi video sima shakmat bang akran shapang ka jingkala umot ka jingpen baptis ka jing yo pediang human sim khut ngawi fi kamkut tangkata henry u apostol Petras penkenmau uyai penkenmau itu iba la yo shisha ka jingkha arsin ka bashisha ba lasius pa ki ban ngawi fi ka spa khamla ban siu ini ngala juang peteng ta ka kerdan kamla ban siu dor ini ki jingnang jing start kimla ban siu dor fi kinu henry la siu dor ini da kata ka bagi ong ba ka bamla ban yanu jor ha ka tin parang ki ong priceless ani kata ka ka bamla ban thiet da ka dor ka bamla ban thiet da ka pisar ti u apostol Petrus penkan mau ni ba om da ki basap kum karupa lani ka siap bala sius pa fi gini ki sap no ki sarang no ijak no bat la sius pa ini na kata ka jinglong rip ka jingem ka bathala kamot habala sius pa ini la thiet ini da ka dor ba ka snam jong Jesus Christ bat ka dor ba snam jong Jesus Christ kalong ka baram dor ka ba kodor ho ka jing ai ngong ka jing penem ka dei ka ba ai henry fi hap nyau pat ya kata ka jing koridor jong ka snam ta da wong pet la thiet ini da ka snam ba koridor kum ka jong khun lang brat ba khlam pop bat ba khlam thobria ka jong ukresken na kata da habala thiet ini da ka dor ba jong ka snam ke e bo ble ha khat ka ba khat san ka bo Petrus tho ni wong henry kumba utaw bal khat e pi ulong ba khut tu long piru ki ba khut ha ka jinglong jingem baro kadai ini la nang kwa ban shakri shisha yo ble ba habala thiet yangi da ka dor ba snam la sat khut yangi ni pop layo map ni hadir bagi lapla la pun baptis bat ni layo priang ni mesim bakhut kadai ni ban em ka jingem ka bakhut am dei shu ban let sekitu ki ai barim namar ha ukres ni la long jing thau thamai ti ngi hap pet bhai ni ka jingem jong ka jing khut fi ngapan kan ma fi Daniel habau Daniel ulalet sa hayek siam shim la pen bit nget ile di da ki jing bam siam handai ula mo udah kata ka jing ka pen kerpang ka ba khut bun sin ong fi haba fi gani ka jing ka ba pen kerpang ya di fin sha ong hagi ki parlak au news ngau hak ule hak kin man kita ki jing kerang ong fi yai ne skam ka yai ne hak tin jong lei bat wat let nget ka jing ong jong gibril ka jing ki parlak hantam kini ki khana be barang samla ki parlak jong fi kin ben fi kin o me ule hak o pha bale hak bale rublei ba hak ramile kita be yang skam ba tin jong blei ko tu long pi ki bakhut namar manga ngalong bakhut anong Daniel bale rublei penan kam namar ba utnut ban yen manam tre ban penya serim lang bat perthai la khat ngi bin long ki briu ki jong blei ki ba kerpang
Itu iway piway fi ki bak pang ki bak per na kan pertai nama la thiet te la thiet ni na kita ki jinglong rem ki jinglong mathala ki mya chu kita di pi kaktin jong blai na ka shiti Petros kal nong ba ka shiti ka baning kom jong Petros nong ba ka ongkum ni khat ka bakhandai sangap man puli fi hanai ma fi long ka kenja balaji ka jinglong lingdo bakenja siem ka jat man riu bakhoi upat lam badai e lau jong hi ba phinda yo pan pa ya ki jingha kortam jong utaw bala khat e pi na ka jingdum sha kata ka jingshai ba phla jong u fi la khat yangi ban le amno ban pan pa ya ki jingha kortam jong utaw bala khat e pi na ka jingdum sha kata ka jingshai ba phla jong u la da fi la yo ma chi sha yu Jesus Christ ana on fi baro fi long ki rang ba ling do fi umatan lu thaw wang ikane kantin the priesthood of all believers kabamot lakhat fi we pi we banong kita kirang ba ling do haka jutang kabarem kirang ba ling do gidei na tribe jong kilebi mo lajit tang na ka tribe jong kilebi na taka ka konhun jong kilebi hindrai haka jutang ka ba thamai ha ba Jesus Christ ulawan ban penem fi ka jing shakri blai kam dei tangi hitu ki bapas theology ki bapas ya ki kadan theology kham ong ktin jong blai ban shakri blai hindrai mafi itu ikong ba shong ba dijing dia yo mafi itu ba banyak trok mafi itu ba trai kam business mafi itu ba trai kam sarkar mafi we pi we itu ba barang kuliah hi college tak ka bible ko ong hindrai mafi pilong ka kenja balaji ka jinglong lingdo ba kenja sim ka jinglong lingdo ba kenja sim ngim dei tang ki lingdo hindrai nilong ki kenja lingdo ki ba kenja sim namar balai ujisu udai usim ki sim utrai ki trai ini lakhat ini em hakani ka ong fi ni dan ngi em hakani ka partai ni de citizens jong ka India ngi sa ka state of Meghalaya but haka capital Shillong but ki laki jong ki bapai ni video fi sa let's say Shajanta Hills Ribhai West Coast Hills but kelang rai ban kan ma wangi pat ni dei ki nong song snong ha ba kan jaman sim ni long ki nong song snong ha benang takadang ni long ki kan jas iem ki ling do ba kan jas iem na warla thiet ini ras nam jung Jesus Christ ti fin hap pet ba ni nin hap chat iwe piwe yal di hatung iem ne am gajing iem ka bu ni pen karpang ne am ni khmi thu ba ne am ka ai ki bang kran ba ki parlo kimnu ki ktien fi ni kran na ka ktien jo ki ktien iem na ni snok tilang itu banyak khi itu ki jokes itu ki videos ki bamdai mini penlek porkai banyak bishni bri banyak gozeb banyak bisa lada file kani finum em ka jingem ka khut namar haba fi em ka jingem ka khut ngam people so bhai ublai but haba people so bhai ublai ulak pen kam fi ublai umlak pen kam lada tingit mau kumno ka tingit ka don mut fi kanum dan bor la da fi kwa sha man yo iwai pi ngam ong fi tang yang a bo blem pen kam ne tek shi ong au tu te bal pen sle em blem kham khat man specialist ni no ka jing khat man shakri blem ka dai iwai pi wai tu bal aman shi sha ka jing kha arsin ni dan kam ban ya ka jing ko ni dan kam ban ban em kata ka jing em ka bakar pangkum ki khun si em fi khun si em ni ki khun si em ku ya no ina puli ka history khun si em kim na ban pen khle lang bat ki priu ki madan no ki hap em kata ka jing em ki hap dan ka training room wat mot ba ka jing em khun si em ka lang ba jaitu ka basuk ra ka jing em khun si em hap ban training itu mendai ki hap ban train ban shong pulai ki hap ban train ban yele thma om kum ki report ba kinang ban bat ya sti kinang ban bat ya kawat lam kinang ban bat ya kitu ka renti bo khnam ha ki por man shwa bat kimlong kum kiri pat ba namar wi pat ba dan por ban pet ihtan re ukun siem dan ka ikhtiar kum no ban ran ya ka administration ro jong to ka hima namar long kun siem te tingi long ki kun siem jong ka hima jong le ka no tang ni de ban prepare el di
ni dan kamban ka u pol syaki siti kinong rom kalau nong ba kalau nong ba ni kong ba tong ini puli fi da fi kwa ban sutu khamshan kumnu ga dei ni ban yem pai hadin bala pen yem ni hadin pengila dan ka hima jong beleng ni lalong ki rangba ning do siem te fi itu ki bala jengai no belai ki bala mat sisa sisien sika jing pen yem ngakhat biang fi bar kitu ki barang syuyo ega jing penim ki balama fi dei ban pen thamai no di namar man syafi dan ka hima jong sultan man ta fila dan ka hima jong blai le sti gitu ki jing long jing perkhat barem fi hap thap no di jing thap jing perkhat thamai pai kumno bengin le pai ka shiti pol sing nong rom nong bakhat a ko omne namar kata na kerpa fi ko para banget na kita ki jing isnai ki jong blai ban IT no ya ki met jong fi kum ka jing kenya ba yem bakhut bat basno bha ya ublai ka balong kan ka jing shakri ka bakan jaman sim jompi on fi kwa ban shakri ne ka balong ka jing shakri bakan jaman sim komot ba fim a IT no ya kane ka met jompi kum ka jing kenya ba ubi fi IT ya ka met jompi hayo ha ba filet chiki jing duai hawa fi penlien fi train yal di kum ti khun sim ban khirang step ban IT ublai shi jing duai shwa ba pinle ki fi IT ka ma fi dam ko siu na fi shang fi le mnonga ni tu fi daga jing ai jong blai ki ban dam ko siu makan ma bu Daniel u duai license sing daga jing ai ngan ong yero turai ba men mit shoman tia amnang klam da duai ka pasnan pre shi tang mit abo men siu ublai u pen kendet biang ngamnang shu ban yo tia ki biang ban duai ban asa tia biang support ban andaman step kia biang nak jing ai boleh banduai ban IT kini kamen bat nak tahu boleh Ukraine kadang ka jing ya dai boleh ka intimacy boleh kadang ka jing kenya ka ba yem ka ba khu kini ka pen khu ka do no namang la focus kadang ka intimacy ka jing ya kran boleh dia nak ta ka khat ka ba wong bat tu wat pen ya seriem ringkat ya li ba kini ka perthai fi ha ba fi la long ki khun sim fi ni ban pen ya ringkat dor ba ka perthai fin hab jit iki parlak tu compare la fi dai bandu iki parlak bon sim ang fi haba fi lawan shisha ka jing shakri ka shisha fin du bon itu ki parlak fi kin sangya na fi kidan ta kindan ki ba isi fi wat ki bahayem bahasam ni fi kin yele persya fi oblei fin hab ya len bai kita fi hab ya len bai ki jing ki bon ki ban persya ka ka ba file nak ban tahu uteran ka jing kristan kam dai ka ba em thala thalen ka ba em sok not to stay in comfort zone mo harang ladang idei ba bagi kun sim ni hap ban yele thma ni hap ban le chikamanan thma ni hap ban pol wang tu wat tu pendap yele du man sim khu shitish ki efesas kun nang basan khat ba khat pra wang tu wat buat fi da kawan nrei tu pendap yele du man sim khu ni hap dan kam ban dan yo man sim khu ngau fi ni yo man sim khu hadin ba fi la kala ka bomot ba shisha la pen baptis fi kat kum ka tin jong blai bat fi opdiam yang mensim khu apa fi dan yang mensim khu pol wong biai pendap do mensim khu fin pendap yang mensim khu ngong da ka ba fi IT ka mat haki jing duai ha ka ba puli ktin yung blai pe wong ni ba tu wat pen ya serim ringkat ya ledi bat kani ka pertain ri tu pen kala derno ya ledi kan da ka jing thmai ya ka jing mot jong fi ka sedang na ka jing duai bat ka pen thmai kini ki jing mot perkhan u bamman ngani tu fi bon sin watak ya thoughts watak ki main wan ban thap itu ki jingmut perkhat ki ba artatin ki sit of doubt we kham ani ki jing perkhat ki ba barai fi rai ni pat ni habangi la em habangi kop you discuss ni hapan patmai ni jingmut perkhat mau ye itu ki ba la jangai kan blai ki ba am shisin ki amat fidan kam ban patmai ya la da fin patmai man ka sni fidan kam ni ka jingai ye jong blai man ka sni fidan kam ban hidang step ban puli ki tin jong blai man ka sni fidan kam banda yele ki jing duai nang bandan ka to intimacy lada fi kwa shisha banyak haka ikhtiar bat ka bor ka jing yele jing sang fi ga basilong general ubamah untin itu tias a itu mana itu fi lada fi ka jing shisha ka ba khu ka ba pensau hayu blai ka jing ka ba dan bor ka jing ka ba duai ka jing ka ba pen kerpang yang di kiti ni mengkeran ki jing ki music bang yo snow ki video bingi pet lada fi penut por blai fi nyak ka ikhtiar ka bor ba mun simbaman nang fi ki kin sedang ban yele fi reh ki syakti baman umle gitu ki kristan nang ki ba tia
ki balong dik buang kisuk kenjai gitu rai sisin ba fila sedang man syakri blai ki bahiyang masam kin yele persya fi ki parlak para jor kin sedang fi rai ngan itu la da fi yang skam ka jing shisha ma fihi banlet duai gitu por bi pang ma fihi banlet be iksud la da kidan dijing ma fihi ban yarab namar blai fi dan ka ikhtiar ka bor namar blai fi layat ka pang fiat kum ki kuns ki lingdo sim ki ba blai la jin Tega dan kami ke jingmut jong fi kenang ba finyo ban patmai ke jingmut jong fi. But kenang ba finyo tip ka ba kumno kalong ka mon jong blai. Ka ba bha bat ka ba pen so bha bat ka ba janai di. Fi kumno fi ong man tip ya ka mon jong blai. Lada film kim step ban penet por ke jing duai. Film pen khoi ka dok not kumno blai kran fi. Lada fi dang im ka pop. Lada fi dang syak te maraw ka pop. Kumno wen kran fi osngau man gi wei gi voices anong kedan lightly ki voices lana kita ki kentien ki bakran lani kita ki jingpin skau mo ki voices ba ong kharan kawai kadai ka voice jong baman ki kasur jong baman ngal banong kisur ki dan lightly kisur kawai kadai ka sur jong ado jong fi bat kawai kadai ka le singala banong sau beli kawai kadai ka sur jong baman kawai ka sur jong adok jong fi kawai ka sur jong ki parlak jong ki bahyeng jong fi nak ki brim kawai ka de ka sur jong blai ba fi ni osngau ya ka sur jong blai ngam fi dan kam ban pendet bor ban IT ka ni ngam mat jong fi ban IT men step men sngi mo ban duai kan de put mot ngani tu fi ka kawai ka habanganya kali ya ling asyik duai de ki thli kadan kam bu ba fio yo men sim ko kidan kidak ba fio de ki jingkiran thli ka jingkiran thli ka kumna ka shiti pol sinam koren kalau nak bakat sa ko ong ka edify ya le di ka tay yo bri ni kadang ka jing tay kalau kamba ka tay kini ki spiritual muscles ni bang no kumba file exercise mi step kum tu ba boile wrestling na boile boxing we exercise ni dan kaman exercise tika jingkiran thli ka de ka wai ka ba fi duai ka men sim ka ba fi pen klan ya le di bat ka jing puli ka ktien jong blai ka jing bang namar ba ka ktien jong blai ha ka gospel Matius saw om tang da briu ba tang da pu ba briu la ban im henry da ka ktien ka ba mit da ka ktien barok ka ba mi no na ka shintur jong blai ha ba fi bang ya ka ktien filong ko ba bam ya u ktien ku ba wan na benang u pu ba wan na benang ka tayo Jesus Christ finangam syara jing tep yo Jesus Christ tinga ong fi piak no ka ba syoba ngan pen kot pat kadan kampat fi ban exercise ya ka filatil haba fi puli ka tin jong blai haba Jesus Christ wang kilet sya ka perthai bat tu penlong semran pen baptis ki briu mo penlong semran da pen kia ki bapang be no ki sud haba fi tip de kini fi haban exercise fi shutep tang haja yang kamen toy no ka kot no tang fi balai bun sin film la ban le ni namar kwa Jesus Christ wang pi om hanga atrai nri pim juko ngo ya ka banga hukum pi tip ni dan kam mandalet practical pi i bangi la yalap shiki street preaching balai ba tang ka anong tang ka do jong beri kam kwa ban let ka kwa ban song sok nri ha bangi pen ko ngo ya tin jong blai karan ka bor ha ka batri to bangi let ban bukti ki beriu i bapang ki yok khya namar blai bingi pen ko ngo ya tin jong blai mendai bingi nong special ma fi baro ki bala kala ba mo shabala pen baptis ki bala dan yo men sim khut ki lada fi ko mo ublai fi de ban let chaka partai fi de ban let chaka partai ban yat kum ki khun sim lingdo sim bat fi de ban let ban bukti ki beri ban be na iksud ban yalak yo gospel khata la khat ini shim la khat tang yo pastor na tang yo no em la khat ni baro tini dan kam ka ong ni kom e ngong ni dan kam ban smok thu ban kan ma ni bala thiet ini daga dor ba snam jadi ban em ka jing em ka ba khoi ka ba ka pan karpang ni dei ban pendap yel di rumen sim khoi ban lech ki jing duai ban yo sngow ya khti jong blai ka bala ha bang ila yo sngow ni dei ban act out lani ni dei ban do it in action lani ban dale namar ha ka khtin pharang ki ong wisdom is the practical application of knowledge lani ka ta ka jing sta ka dei ka ba ha ba fi pendan kam ya ka ka ba filatip nuksan ai fi let puli engineer ni doktor ada fisu sakut ha jiktep fi kamlet le ban practical ban tu doktor umte ban put beri ne ban ai kumno ngintep ya jiksta bakalong ne tu engineer la da fi shong sa klam da
pendan kam ni ka jikte fi ka tin jong blai ka khat fi ngakali fi manta fila dan si pau lai pau snam ha balang fi la lech ki yemani man ka Sunday man ka Bible study fila jule yalap ne mi gospel haki para bay trailang fila wanra ne mi gibri syukures fila lech ne am shaka perthai na fi shu accumulate tang ka jikte ngakali gani galam ka jingkali amrei banga bishar fi rengai tu fi ka tin jong blai ka bala namar ka city naka gospel wi honest nang bakhatsan uang Jesus Christ uang manga ngalang ding so wan uba shisha unu bam seiso kanu ka tanat ka bam seiso uang no ngorno fi kuranya ka ya Kristen ti badan hau Jesus Christ ki bam lei ai andai kanu ka ba tanat ka ba seiso uang an khlak bat kin seiso hambun am tak ka tahu uang pinu ki bam seiso uang la ju shem ya tu ka tanat bat berat no askading karan kami ingi bagin seiso namar da ka jing seiso hambun ka tinjong blai ka ongi pendan borong ni blai haba ni wanra yu ki paki briu ki bam yu so uba ki yo nangi ni ngim yo borong rei ki yo ki keli gumno ki ada bang hanu so fi dengan ainu sai fi menshwa ki uni so na ki war no steng ni ki war mau phu mo ude ba bang ha haba ki briu ki yo bam tu so ki ada so uni tiang ha ki briu ki ong ba dau ni so te kin sei thu nong ni tinam ta snong rementa ki dan ki so pat na kina ki than ma pu nong steng ki la duna ki so ki la dan pat ki so menta ni nong na ma ni nong jorong bat ha ki bang tu so ki da keli kadang ka jing per tu so na pur bat so na shanim kadang ka jing tiang te ka pen pau na mi no ya ka snong kumju ha bangi sei so ka jing sei so ka kran chapang ka jing wat rak man sim ni fi show blai ka jing sei so ka kran ni fi ha ba fila ya la gospel ki briu ki kala momon fi wan ram lam show blai film song thai kani ka ai burom ni blai nomar blai ki wan sha uding so wan ba shisha fi kimlet chu chu parthai ki wan na show ding so wan ba shisha ka pendan burom ni blai ba kani ka pen keman ni blai ba wang utau ba sei so hambun blai nang khala fi bakin sei so hambun balada fi sei so hambun fi pendan burom ni blai ngakali fila long kristan kata fila pendan burom ni blai fila em ne am ka jing em ka ba khoi fila em ne am ka jing em ka ba duai ka ba kuliah kitin jumble ka ba yalap ka gospel ka ba lep pen khia ki beri ka ba fi na duai ki beri ka ki yok khia fi ong ai ka buram shu Jesus Christ fila julat ne man be aksu te khublai shibur kani ka long ka jing hikai menta ka step na ka benta ka buram ublai e yaro yu trai